Haganagi Ukrish Bakhuid, Tongin Duwai, Nagabinda, Kajinko Jinkia Jong, Barbara Lintong, Duwairo Nagabinda, Budbors, Sim Young, Bamin Sao, Ba Ujisu, and Pencoit Ïing. Lai spak sapulai. Para hakane kamas Bakhuid ni duwai kerpang nagabenda ka jinga baro kabangi trang haga jingim jungi kam kerpang benda ka sngi kadai ka sngi burom jong ka longing long sem ha ka babudin ya ka nuksa jingim jong kamar Joseph Bakhuid Maria Teisuti bat kulung Jisu bat kawiru benda ka sngi hamalaki diocese ki bishop ki penbana usnem jong ka jubilee Nadu Mindakasni Hadu Snem Banwan Arhajar Arpusan December. Ni duai nagabintaka jingae hakabangi shimendaka negamas Bakhuid ba nginang iyo jingae karhai halo jungi vei pai vei. Bangin shimenda ribale bat ngai tiru ikijingang nud babun jungi kenapa kaneka jingai pilgrim jungi kastang nadu mindakasni balangi baribale balangi Bakhuid nangai ti ikijing tumu shimai jongi. Ha kerteng opa baru kon baru men siem Bakhuid. Amen. Kajinga jongo Trai jongi Yesus Christ bat kajingi jongo blay. Lem bat kajinga sulak jongo men siem Bakhuid kindon rengka bat pi barom. Ko himen ko para tongin IT elaka jongi ingasem mentakasngi Kimi ki pa jongi ki himen ki para jongi ki kun ki ti jongi ki bayi the toin jongi bara sha Jisu menda ba ha ka jing stang jong uni usnem Bakhuid ne snem u jubilee year ginang duwai banginang yo jimpen jam pura naga jimpen chitam shipar kaba ni sosi ikuslai halar ki pop jongi bangin raikut ban im ka jingim ka Bakhuid dap da ka jing uni usnem pat nagabinta kaneng in Trai shitam ina kuslai nagabinta para ki jing thalot jongi ki pop jongi na mar ha ki jing long briu jongi ngilong ki batalot bor light no ka bor jongo Jisu ngimla ban job halor kino ki jing long jongi jimblin basnio jongi ai ba kat bangestang usnem Bakhuid u jubilee year arhajar arpusan nginang duwai ba aramangi ngin yalai shitam ban kiar na ka pop ban im ya ka jingim ka Bakhuid kuslai halaka donu jumpi halor baro kita ki jing thalat ki jimblin basniyo pat baro ki jing ya per jing mud ka jing dom ka jim betar ka ben siam bamla ban map nginang IT ban ngin karpadi Jisu ban shimti purayangi Trai Jisu pen Bakhuid yangi pen kantang yangi bangindup laban stang uni usnem jong ka jubilee
dap daga jinga dap daga jinga rice kem balong ki kun ke bakongu ia ke jimpiniai jong ke balang balong ke dekat bapura nga plam au blay badon bor baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ke jim perkat da ki tin da ki kam da ke jing le klet da ke jing le pala jonga da ke jing le pala jonga da ke jing le pala bakrao jonga namar kata ngakarpadi ka maria bakhuid kabayai sa katay sodi yaki angel bakiri koi badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda jonga how trai ublay jongi ublay badan bor baro ni sune yangi barandala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Ngenia duwai iduwai kerpang nagabinda ne jubilee year nagabinda paro ki krustan iduwai nagabinda paro ki longi langsem jangi paro ki dekat babaro ki niamendoi lembaga jingstang jonga jubilee year iduwai nagabinda ki inga sembala jod bala pra iduwai nagabinda ki inga sembam don jingyatli jingyamap iduwai nagabinda ki himen ki para jongi ki bala sakama pakin yo banwan pai shaga jingidu Chris how ni usnem jubilee pakin yo men siam ban kala ka bamot idwai na gabinda ki ba pangi ba shitam ki ba temen ki ba sa haki inga sem jangi ba makiru ki ni mad yaga jingaye janga jubilee year snem janga jubilee snem bakhuid ka ba uppa bakhuid la pen bana
nadu arpusau tarik janmi jeng Desember bahat kumjuru minta man ke diocese ki bishop jeng diocese ke penpana jubilee year ngiduai baro ki pait kristan pait ringet kin yo mendoi da uniusnem jeng jubilee koble me ubala mon snobha ban terwa hangi ya kenong muna ba pernai jeng Ïing sem Bakhuid to ai ha ka jingir spoon jame ba da ka ba bud ya ka ha ki hockey sort jeng ka longing long sem ba ha ki jingte song jeng ka jingi ngilla ban comment ha ka bainong bam jikut jeng ka Ïing sem jame da utrai jeng yu Jesu Kristu kun jame uba im bat sensha rengkat bat me ha ka jingelang kawe jeng men siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pelan kitab usirak utrai la bura mi ukpa jong ki kun bot la pen skeme ka hog jong ka kemi halor ki kun sin rang jong ka karba bura me la ukpa pen biang namar ki pop bot pelaj la de na ki habau duai la shashkore u bot utau ba ai bura me la ka kemi ulong kum ubaken shau spa karba bura me la ukpa usayo jing kemen na laki jong ki kun pat habau duai en sa skor ya u kat ba ai buram mela ukpal so yo ka jing im ka bajalan bat kat ku ba ko ngu u trai un petengan nyala ka kemi ko kun tu arab ela ukpa ka jing long temen jong u pat wat pesau si ya u kat ba udang im wat lau du na jing champang tu ya sha ya u wat nyawi be nya u habaro ki sngi jing im jong u na bai ka jing le subun ukpa en om klet pat en sa nyewe ka kum ka jing penbiang na mar ki pop jong pi kum ka yeng balate ka hok na ka benta jong pi ktien jong trai Isango yau. Psalm Prapusau number Nyospa Drupupra. Nyospa Drupupra.
hajar shawe ngakam sngaw baba nam jingkang shakriya Ïing utrai bataka Ïing joki bom ban ya shong suk lingai gano kai tinat kai jong me Trai u blek lan bor Kajing puli na kashitiu Paulus Bakhuid Shaki Kristan hakolosi. Ko para kum kibala jit jong blay kiba Bakhuid bet kiba it topang da kajing sngolam kajing sabun kajing sngorit kajing jamnot bat kajing yaisha da kabayaisha mat kelyang bat lada unu udon kajing ujor persha yano to yamap mar kelyang kumba utrai ulama bipi piru pidei ban map bat halor kini baro to pong da kajing it kabate song ya baro ha kabaya dejing mut bajanai bat to ai ba kajing su ukres kansin shar ha kidono jongpi sha kabala khot epi da shisha ha kawai kamet bat to long ki ba sngongu to ai ba kaktien ukres kan shong ne kerhai hapi kat ba piya hikai bat ya kentu parama pi habaro kajing start bat kat ba pi yarwa ya kisam bat kijing rai riublei bat kijing rai ba shot men siem rengkat bat kijing sngongu ya ublei ha kidono jongpi baro kat ka ba pi le ha kaktien ni kakam to le e kata baro ha ka kerteng utrai jisu da ka ba aingu ya ublei ukpa leng ba jong u pi ki kenthei to pendam buram yilade hala ki tanga kumba kadai hok ki ha utrai pi ki shinrang to e ela ki tanga but what long ki ba to met eki pi ki kon to ko ngo ela ki kimi ki pa ha ki e baro namar ka ne ka long ka ba pen sung bha yo utrai pi ki pa wat thlia than ela ki kon yo ki ret min sim kaktien jong Trai Sngo yau blay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Opli agrono jongi ko Trai. Ban priang ke tin jongu ko jong me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas Kaburam me ko Trai. kikimi ki pa u Jisu kilaleit she Jerusalem mallakasnem nagabenta kasngi kawai paska but haba uladap kadar snem karita kilaleit kumba ju long ka dustur but enda kasngi kawai kaladep menba kilaleit paino ukina Jisu ulanangsa ha Jerusalem kikimi ki pa jungu kim shimla tip yakane Henry kila nang Trai ba udon bad ki ba ia late ia vanlang. Kumda kila yai Sngi lenti. But kila wan ia wu hapadengi kur bad ki lok. But haba kim lap ia wu kila late pai she Jerusalem ban wat ia wu. Hadin lai Sngi kila lap ia wu haka temple. Ba ushong hapadengi nungi kai. Usngap yaki badu kili jengkili yaki. But baru ki bela yosngo ya u kelelngo ngain ya ka jingstat but ya ki jubab jongu te haba kele yo I ya u kelasngo perla but ka kemi jongu kala on ha u kokon bale pelale kumne yangi hakami u pa jompi but manga ngila ya wad ya pi da ka bakusalai te wala jubab ya ki bale pi ya wad yanga pim shim tip mo bangade bandon ha ki Ïing upa jonga kipat kim shim lasngotu yakaba ulakaran haki te ulak yar arsut bat ki bat ulap
leit pai sha Nazareth. Badu le yai kongu yaki. Bad ka kami jongu kalabu jingkan mau yakine ki barra halaka donu. Badu Jesu ula nangsan haka jing start bad kerta. Bad haka jingai hakamat uble bad ki brio. Ka gospel jom utrai Kajingera yame ko Chris. ko himen ko para bayit how try Jesus Christ minda kasngi kabalang karake ya kasngi buram jong ka yin kasem Bakhuid ngai kublai ya piwe paiwe ya kasngi buram basuk bakumen ya pi namarngi baro ngilangi dakat jong ka yin kasem ngilangi dakat jong ka yin kasem jongi hakaperte bad ngim juru ngilongi dakat jong ka yin kasem bane badu Jesu bad ngidon kadao pan so sarong halor kane ka sngi buram namar kabalang kapalong yangi kadekat jong ka yin kasem bayar Bakhuid jongo blai badai namar kane ka yin kasem ka Bakhuid jong ka bane ngi baro ngilaban yo nuksa ngilaban yo bor ngilaban yo jinga ban penyait ya ki yin kasem jongi lada omdon ki yin kasem baba omdon ki kun ki baba lada omdon ki kun ki baba omdon ka balang ka Bakhuid ko himmen ko para deina ka takadao ngide ben kinti buram ki yin kasem jongi bad ngide ben budnuksa ki yin kasem jong ka Nazareth ki yin kasem ha Nazareth kalong ki yin kasem padap daga jingsuk bad habangi puson binia halor kane ka jingi kai barokawe kabangi dangyo naga jingto Bakhuid kam kerpang naga jimpule nius ngo hadukat no ngide ben nyukor ka yin kasem jongi nyukor ya ki yin kasem kabamod ngide ben nang ben nyukor ya upa ngide ben nang ben nyukor ya ka kemi ngide ben nang ben nyukor ya ki kun ngide ben nang ben nyukor ya ki himen ki para habang idon kane ka jinglong haka jingim jongi ngilaru ben nyukor ya ki yin kasem marjan marpa habang ilastam ben nyukor ya ki yin kasem marjan marpa ngistam ben nyukor ro ya ka imlang salang habang istang ban nyukor ya ki imlang salang ngistang ban nginang ro ban nyukor ya ka parte baro kawai ka balang Bakhuid baro kawai but hangda kan sadon ka jingidu play hangda kan stang ban yasrim ya ka jinglong jang ki yin kasem Bakhuid ko himen ko para kam kerpang minta usnem ngi reke ke jubilee but kerpang ya usnem jong ke chingkui kumba upa Bakhuid pa Francis ula penpana haka meet jong arpo sau tarik haka jimpeit meet arpo sau tarik ba ngi stang ya ke jingim batimai kane kalong ke jingkot yangi ban pendimai man ka por ngi penpana jubilee year kane kalong ke jingkot ya ubangit ya ki bangit ban pentimai ke jingim jongi pentimai ya ka men siam jongi kumnong ilaban pentimai kat kum ke jimbata jong kane ke jubilee year kalom lempa ka jingkoloi jongi jimpendrit men siam jongi ban yasuk jingpenyasuk badu balai jimpenyasuk bat ki para brio bat kumjuru ka ngihaban pengam jilliu ya ka jinge jongi bat ngidiban shimendaru haka kam mensiam haka kam isne hamalla ke benda jonga jingem jongi nagata ka daw ko himen ko para kadbang irake uni usnem banwan nadu minda hadu arpo santarik December badu ha Rome haga Hindriyu tarik 6000 arpo Hindriyu and pinkut no kaneka snem uni usnem janga jubilee
But nadu kaneka por, hadu kataga por, kabalang ka terwa hangi, kalat ke lindi, ban pendimai ke jingi mensiam jangi, ban penkud ya ki inga sem jangi, ban yarap markeliang, hakaba pendrit yalade, hakaba penyasuk, hawani usnem jubilee, ngide ban traishitom, ban penyajan ya ke jingim jangi bara badu kris, ban yasrim ya ukris aga jingim jangi. Awni usnem ngidon kamro ban traishitom, ban wad ya kibri bala jingai, naga do onur jangi. Lese haki inga sem jangi, upa udang jingai naka kami kadang jingai na upa, neki kun ki jingai na kimi ki pa, neki himen ki para ki jingai na iwe pat, kadbangi rake kas ngiburam jangi inga sem, ngidon kam ban wad binia, ngidon kam ban puson binia, but ngidon kam ban shong puson, halar ka benda ayu ngi pinjingai iwe pat, pinjingai na ime ipa. Pinjingai na kikun giti, pinjingai na kabalang. Ko himen ko para kaneke jubilee kade ben yarap ingi vai pai vai banang wad ye ka jinga halor ka jinga upa Bakhuid ula pen bana de namar kaneke daw man ka jingdap arpo sansnem kalonga jubilee kumbangit tip but ar hajar ngila pelong jubilee minta ar hajar pusan ngi pelong bianga jubilee bandrake ya ka jingiru kris badai na kata gada upa Bakhuid ula kindu yangiru tolong ki pilgrim janga jinkermen pilgrims of hope but habangi pusan hakane ka gospel minta kasngi kay ka bangila ngiyo haka jinglong jongo Joseph but ka Maria te soti bakilong ki pilgrim janga jinkermen kila late manusnem sa Jerusalem ban perlong ya ke jingkawai paska kalonga por kumno ublay ula penim ya ki brio pelai ludi ki brio naka jinglom merau haba kila late rake ya ka sngi buram paska kalonga por bakila pendima ya ke jingai jongki badu blay bakalonga por baki ki koloi ben yesuk badu blay bad kalonga por bakila peni yaga jingait ke jonki kum ke niam ju bad ublay bad ke niam jonki bad kalalonga por ba seiso bad kila late kum ke pilgrim kila yar lendi kila shashitam ban late mane ga ublay man ki pilgrim kilong ki bakaloi ban shashitam mangabad mapi kibashong kibasa kibala mi na kiinga sem ngilong ki pilgrim ngi mi na kiinga sem jongi ban van mane ya ukris ngi mi na kiinga sem jongi ban late wad ya uble lesi don ki por ha ke jingim jongi ha kiinga sem jongi ngim lapchu uble laban don bun ki daw ki jing jinjar ki jing talon ki pop ki jing ya per jing mod ki jing dom ki jing bitar Kemensiam at nod persya iwe pat hakata ka por ngide ben kalalom pilgrim biang ngide ben puson hangno ngila penja ya wu kris naga jingim jongi but haba Joseph but ka Maria teisoti haba kila leisha ke temple kila mani kila yakendo ya oblay kila yo mad ya ka bor oblay nangta kila wan pai kila yaid laisngi hadin laisngi kilala ba ujisu omdon shu batki kilas no kinja haka jingyai pilgrim jonki kilala ba ujisu omdon shu kila du jinkermen kilas no si henry kataka jinglong jonki kapelong biang banyai pilgrim biang kiai pilgrim biang kila late pai biang shaka jaka bakila ja ya ujisu ne kila penja ya ujisu but malaki jingyat pilgrim kayarap yangi ban late wad ya ujisu ban kindiu ya ujisu haka jingem jongi ban pinyade biang badu jisu ka jingkot jonga jingyat pilgrim khalong ban kindiu ya ujisu haka jingem jongi nagataka daw pa Bakhuid ulabu ya kakendin pilgrims of hope
ke pilgrim jong ka jingkermen na ki porsche ki por ha ke jing tolot brio jongi ngi shem ngi lap penja ya ujisu haba ngi penja ya ujisu ha ke jingim jongi ne ngi pentolot ya ke jingya de jongi badu jisu Christ kaya ka ban sami ha ki inga sem jongi jingya kolmar jingya dom jingya betar lese iwe de kot jongi inga sem un stang banja nagata ka jingi de ka Bakhuid ka janai lese iwe de kot na ki inga sem jongi in stang ban ngop ha ka pop lese iwe de kot na ki inga sem jongi in stang ban jingai no na ka jingi jongi inga sem but ka jingkoi jongi inga sem ha ka ta ka por baro shing shisem kide ben lekom no kide ben rai ben yai pilgrim Kideben kindiu ya ke jingim jongi sachasin. Kindiu ya ke jingim jongi kabamut. Kindiu jisu sachasin. Kindiu jisu sachasin haki ingasem. Hakano kano ki ingasem kabalap kum kene ke jinglong. Ne jing jinjar, ke jing sosi, ke jing so kinja, ke jing ya pe jingmur, jing ya kajia hapadeng iwe hadin uwe pat, ne hapadeng jongi kimi kipa. Pideben sauto ngila penjau jisu. Hangno ngila penja ujisu. Dena kene ka daw ka inga sem kalastang ban yim ha ka jing kulmar pat ka jing sosi ka jing ya pai. Lada upane ka kami jong ki inga sem pastang ban sautu kim don chu kata ka jingit kum menchua pide ban sautu shisen don ngila penja ya ujisu. Omde ban ka daw kati we pat henre baro arngod kide ban iya telilang. Kide ban ya puson lang, kide ban ya shong lang, kide ban ya duai lang, kide ban ya pindem lang. Kenamba kilaban kindiu biang ya ujisu kenamba ka jingsu kan man pai biang shaki inga sem jongki. Habaki kon kikti ki jombi kim burom shu ya pi haki inga sem. Habaki ki kon kikti jombi kistang ban le kadbam mon. Ne kilastang ban imdakai. Pide ban sautu kimi kipa ngila penja ujisu. Lese ngimpat ayu jisu ya kikon jongi haka por baki dang kelong kena minda kikon jongi kilastam ban heban san kalam jisu minda pideban duai pideban shim ya ka jingrai ya ngin ya pilgrim na marbale ngila penjau jisu late pai biang shaka temple late ward ya jisu hadin laisni kila lap ya pideban late pai shaka taka jaka pela penja ningkong jisu kadaw jonga jingjot kadaw jonga jingsniu kadaw jonga jingya pai kadaw jonga jimlin basiniu kadaw jonga jingtingit baro kalastang nadu kapor pela penja ujisu haka jingim jompi pidon kamban lay pai kane kalonga jingkot jonga jingyai pilgrims of hope ka jingkermen kabamut jingkermen kabamot ujisu ki haba ngi late ward ya ujisu da kabat trang iawu ngi kalalong pilgrims of hope ngin kalalong pilgrim jongka jingkermen haba ngi lap ya ujisu kata ka jingya pilgrim jongi kala seiso ngi kalalong pilgrim jongka jingkermen haba ngi pediang biang ya jisu ngi lap biang ya jisu ngi stang ban ya keren badu jisu ngi stang ban sno ngain haka jingim jongi haka ta ka por ka jing so si baro kan ja tat hadu bang ngi lap ya jisu kadon ka tension haka don ur jongi hangno ngi lap ya u tat hadu bangi ya kendu ya u ngi don ka jing so si hapo jongi Lesing is no rem hapo jangiru. Dena mar janga. Dena mar ka carelessness janga. Dena mar ka jingless ting janga. Dena mar ka jingkains ting janga. Ngala penjau jisu. Kata ka por kalong ka por janga jingku salai. Ka jing sosi. Henry kata ka jing sosi baro kan kalalong ka jingker ko. Habang iyo i mar kumat yau jisu. Kum u Joseph but ka Maria kila lap ya jisu ha ka temple but kila kali bale mela ino iangi bad unjibab ka kam baningkong jongki kon kam baningkong kamaram baningkong jongki kon bale ya ka kam jongo blay upa kam baningkong jonga ba jompi kalong bale ya ka mon jongo blay upa ko himen ko para haba ngihyarno nakata ka kam baningkong jongi ka jingkit kali baningkong jongi ngin stang ban
kelalong ki beriu bala terkong. Ki ingasem, buun ki ingasem, habaki kalat kane ka kam baningkong, kabaki deben pendep. Kilastang ban long ki ingasem bajot. Ki ingasem balastang ban bit tingit ha ki ingasem. Balik bat ki kun kin stang ban ja lindi hakum kita ki ingasem. Henry lada ngilaban kintiu burom ya wujisu man kapor da ka ba kelalong ki pilgrim jang ka jingkarmen hangda ka jingait kan roy ka jingait kalong ka jubab jongi syakane ka jingkarmen habangis tang banang ngidang banang jubab ya wujisu naga penta ka jingkot jongu ballong ki ingasem Bakhuid hangda ngin stang ban roy ha ka jingait minda hakane ka juk ka ba minda bon ki ingasem kim nam ban jubab ya uble kim ju jubab ya uble kim ju kongu ya uble kim ju kongu ya ujisu namar ba kim ju kongu ya ujisu ki tolot ha ka jingait bad om don jingkar menshu ha kum kita ki ingasem minda usnem uppa Bakhuid ukon uver yanga badiapi ban kindu burom ya ka jingkar menjongi ngimde ballong ki kon ke ba im kalam jingarmen ngimde ballong ki kon ke ba im blem hendrenge de ballong ki kon ke ba im shirhem ha ka jingim jongi ko himmen ko para naga taka daw ngide ban puson halor kane ka pang space non confunded space non confunded ka jingarmen jongi kan om pin babe yangi ujoso Bakhuid ka Maria teisoti kem shimla babe Kim shimla babe namar kila shania hau jisu kila id ya jisu kila wad ya jisu wad haba kisauto bakila bakala kindia kalam sumar bha ya jisu kideban wad ningkong ya jisu kideban yad rengkat badu jisu ka kelip mat kila stang ban yad kalam jisu kila stang ban sausi Henry kata ka jing sausi klam shimla pin babe yaki namar umen siem Bakhuid kumba ong u Paulus Bakhuid hakashiti jongu shaki rom kabasan san ngi pule ka jing karmen jongi kan om pin babe yangi space non confunded namar bale kane ka jing karmen ka pension nongrim halor ka jingi jongu bale kabatese halo jongi da umen siem Bakhuid ka jingi jongo bale ka tese halu jongi hawo men siem Bakhuid dena kata ka daw ko himmen ko para ni ki kristan ngimla ban do jingermen namar ni don hapo jongi umen siem Bakhuid ubatte ubayai tese halu jongi kane ka jingi jongo bale hawo Joseph Bakhuid ha ka Maria teisoti Kidon kane ka bor na mar baro arangut kila yo pidiang yo mensiem Bakhuid kata ka chingdon jong mensiem Bakhuid kalayai pen kalai niaki bakinnam do jingermen kinnam do jingermen minda hakane ke juk kaba minda nidon bon ki ingasem ki do jingermen namar bale kim shimla pintre kam yo mensiem Bakhuid hapo jonki Kim shimla shimmenda haki kam mensiem haka jingim jonki. Dena kata daw minda usnem. Kadba uppa Bakhuid po Francis ula pinbana usnem jangka jubilee utarwa hangi ya kalat kalindi ban pensherhem ya mensiem Bakhuid kanambangin kalalong pilgrims of hope ki pilgrim jangka jingkarmen. Dena kata daw ula pinbana ka jimpen jem pura na ka jimpen chitom shipor na ka pinta baro ki kristan ki bashimkia ya ki jingkot ka jingver jangka usnem jangka jubilee ngide ban nang persyamban shimenda haki mas Bakhuid man kasni ngide ban pediang yaw jisu haka communion Bakhuid haka jingim mens haka jingkuid ngide ban shimenda haki jingyat pilgrim lese ki diocese baper ki penbana katto katne tili ki imane ki jaka kuit ban yat pilgrim nakabenda baro ki bamla ban yat pilgrim shadu sharom na marupa Bakhuid unpli south tili ki jingkang kuit harom ki kramba ki bru ki laban yat pilgrim sha rom sha ki imane bala long ka bakerpang
Bad kunjuro bad upa Bakhuid ukendu yangi ha uni usnem nideben tur kaka shaka sakrament jimpenia suk. Kumjuro ukendu yaki brio bakinang mane sakrament minta usnem ukendu yangi bangi deben pelut por ban mane sakrament. Kane kalong kawai ka jinglong bungi Kristan kim ju kain koridor kam dame mengiki Katolik habangi don ka lat ka lindi ban shong mane yau Jesu ha ka sakramen Bakhuid ta ma ka duan ban ngim ju wad ya ki jaka bala ban yo ban mane yau Jesu minda usnem ko himen ko para shimkia kane ka kam kanamba ngindup la ban kamai ka hok kumpangi ni puson ngilaban kamai ya ka hok kambun ka hok lempa ka jing Trai shitam jongi haka ju ka dor upaba kudu ong man laki Kristan ki ba shimenda haki kam isne yakiwe yarap yaki baduk yarap ya ka balang yarap ya ka balang ban te ya ka jing don kam jong ka balang ban te ya ka jingi mensiam ladang ni don kata ka mensiam ban yarap bun mensiam ya ka balang min dausnem Ladangi don ka mensiam ban kershan ia ki kam mensiam haki kam kaba kebalang kale pinsayo ke jimpen jem pura man kasni u kebalang ka terwa kito ki ba Trai shitom kilaban yo arsin shisni ya ke jimpen jem pura na ke jimpen shitom shipor minda usnem nadu minda hadu ba pinkut no usnem janga jubilee But haka ju ka dor ngidi ban yarab but kindiu yaki batolot bor hapadeng jongi daga bas neng kindu yaki daga balai jingo yaki but kumjuru yaki timmen yaki bakam yau kereta ngidi ban kershalem yakiru but haba ki timmen ki bamla yaid kimla ban poi shay mane haba ki shimmenda haki online mas kumbangi ai minda pilaban yopediang yaka jimpen jem pura Nakabinda ki ba tolot bon, nakabinda ki ba pang ki ba shitom, nakabinda ki ba tiapang, haba ki shimenda ha ki live streaming, online mass, bad kaba ki pediang ya ujisu ha ka communion minsiam ha ka jingtrang, makiru kinyo ya ka jimpen jem pura. Kane kalong ka jingtarwa jang ka balang mindaus nem ko himen ko para, pat ngide ben shimkiano kane ka por, ngide ben long ki ba Trai shitom ro ban puli baro ka kos baro ka Bible min dausnem kanero kalang kawai pat ka rukam gilaban yopediang ke jimpen jem pura Trai mapi ko himen ko para pan pente mai ki inga sem jumpi pente mai ki kon ki ti ki jumpi kindu kinpam ye ki kon jumpi pakinang kam jan badu Jesu kershan ye ki kon bad pensluri ki kon ban leishim menda mas Bakhuid man kasni kumjuru ki kimi ki pa ki bas ngap yanga puson halor kane ka pang ai ba uni usnem unlong usnem janga jingker ko yangi bad ngin kalalang shisha ki pilgrims of hope ngin kalalang shisha ki kon ki bamnom du jingkermen na kano ka daw na marka jingkermen jangi kalang ha u Chris ha ka ba Trai kam ya ka lat ka lindi janga jinga bad ka lat ka lindi janga jingker ko ka ba balang ka terwa hangi hawni usnem janga jubilee kindiu ya ki inga sem jumpi pen slay ya ki inga sem jumpi daw mensiam Bakhuid pen kud ya ki inga sem jumpi bad lada don ki himen ki para ki shong haka jingya pai ke jingya per jingbon bam ju rong shu haking ka sem jongi ki mi ki pa ne ki himen ki para ne don ki log bala pet jingai ne kalo kala shong klat na ulog kane ka por kalonga jingkot yangi baro bania sut bania kemen lang baki kon jongi kin kemen but baro shing shi sem jongi kinyo kata ka burom wad ya Jesu hangno ki pela pinja ya Jesu nakan daw ayu pela pinja jinga naka jingem jumpi wad she wad kanamba uni usnem janga jubilee un pen kala ga jingem jumpi pende mai ga jingem jumpi kan kendi buram yapi da ka bayai lemba kan ga jing tarwa janga balang jimpen jempura bona preng jang bon gi Kristan kimpatip halor kan ga jingi kai janga jimpen jempura naka jimpen shitom shipor kito ki banang wad naka website kai kane jimpen jempura haka farangyong indulgence plenary indulgence pidiang yaka plenary indulgence kane kalong kabadon kam yangi lada ngi kwaban poi shabaningro
ke jimpen jempura ke yarap yangi ban yait suk hakane ke jingyat pilgrim ban poisha bane kalam sakut haka dimpen kuit nakata ka daw ko himmen ko para ngide ban traishitam ngide ban traishitam ban sautu jilliu kaya ke jingtarwa janga balang yangi hamman ga por habaka penbana ya ke jubilee year ban yarap ya kamen siam jogi brio ban pende mai ga jinge jongi ban penyasut badu blai bad ki brio ban kendi burom ya jisu ka jingem jongi ngeduai naga bindaga ne ga jingae ha kane ga mas Bakhuid kad bangistang ka jubilee ka Bakhuid sachasin uniusnem jisu baid karko kardo yangi pen slay yangi pen sautu yangi plilad yangi kalat kalenti kanamba ngindup la balang ki kun ke Bakhuid ban kintiu burom yame haka jingem jongi haki inga sem jongi haka balang Bakhuid jame baro kawai enyaro ya utrai Jesus Christ Amen. ko himen ko para tongin plai ke jinge ke jongi Lai spa Bakhuid. ko himmen ko para ha kane ga sngi burom jong ke inga sem kum juru ha ga jimpli jong usnem jong ga jubilee ben yomad ya ga jingai ga jingar ku nginam pentret elade ban ngi karpad ya utrayu blai upa ba undup yarap yangi ha kane ga jingyat pilgrim jongi ba kum ki pilgrim jong ga jingkarmen tongin karpad ya ukpa jongi ba beneng dag jinge sai jong ka Ïing kasem Bakhuid jisu kamaria ba Joseph ba pa Bakhuid u bishop kilengdo bat ki katekis jongi kin pikir ya kabalang kumba kamaria ba Joseph kila pikir bat kit khia ya la ka Ïing kasem ngikarpat ya me kutrai ba ki Kristan jongi kin snyo ba ki Ïing kisem jongki kilong king blai barit hak ba ki dei ban im bat la ki khun jongki daga jing duai bat ka jing ti briu ti blai ni karpat ya me kutrai ba hak Ïing kisem jongi kindon ka jing ya dei jingbut ka jing ye it mar kelyang bat ka jing ya isha ha ke baro ni karpat ya me kutrai ba ki kmi ki kpa jongi kin pensan penrang ba ila ki khun ha ka jing ting blai ha ka hok ha ka jing shida bat ha ka mensim IT la de ya ka kambalang bat di ki para brio ni karpat ya me kutrai ba ublai un plilat
plilinti yaking kisam kiba lapra ne kibadon hakakim jong kajing kerdu ne kajing pangjur ngikerpat yame ko trai Ngikerpat yame ko trai. Ablay ko pa baspun bad ba isune ngis ngungu yame nagabinda utsnem janga jubilee bad kumjuru kaying kasem bakhuid jangi ivay pa ivay. Karku yangi kat bangi bu ya kajing tumu paper ka jangi pin seiso ya kajingim jangi pin kuid ya kaying kasem jangi bangin dupla ban kindiu ya ukun jame haga jingim jangi man kapor ipan ya kane da u Kris utrai jangim. Amen. Laispa nyo pukundai. To yaduai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba priang hun hau blay upa badon bor baro. To trai piling jingkinya di jompi nakabanta jingyo kapurang kerteng jungu jimunta yangi pada kapalang bakhuid jungu baro bai. Ngi tarwa hame ko trai ya ga jingkinia jimpinia sut da ka ba kerpat rit ba lemba ka jingya side lem jong ka kami basoti u blay bat jongu josa bakhuid men penskem ya ki inga sem jangi haga jinga e barga jing suk jame da u Kris utrai jangi. Amen. Utrai undon reng kad bat pim Rengkat bat piru. token tiu ya la ki donut Tiu ki shau trai. tongin aingu ya utrai u blay jangi Kasung hok bat kadei. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ke jimpeni bingi hamalla ka por bat ke jaka banaingu yame ko kenrat ko pa bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut lembau trai jongi Jesus Kris uba lempa jongu kata ka jing yai keliang ka ba pendimai ya ka jingim jongi kala shai pernai mendakasngi da baro ka burom jonga namar haba ya ka jing talot jongi la shimno da ka tin jame ka jinglom buriu bayap jongi omtang baka jam shaka buram bam yapshu Henry daka jingya so bapela kapelong yangi ben im junom kumawu bat kumta rengkat bat ki ken kun ruai jangi angel ngia ro yame bat ngi pen pana daka jingkomen. Bakhuid bakhuid utrai bakhuid ublay kipai beneng bat berate kidam daka buram jomne. Sana
kopara hakane ka sngi ka Bakhuid hakane ka sngi jangka jing stang jangka jubilee jangka bala nginang duai pangindap da ka bor jang men siam Bakhuid bangindup yo ka jimpin jempura na ka jimpin shitam shipor kat bangi shimenda shirham hakane ka yukrish Bakhuid pat ngi pdiang eu jisu hakadon hur hak men siam jangi banginan duai ro na ka pinta ki inga sem jangi bakanang yo mahar ka jingkoi kaba kabalang kaba kabaneng katrang nangi iwei pa iwei da shisha melongo Bakhuid ko Trai katamay jang ka jingkoi barom namar katang ikar padye me to pen kuit pen gantang ya kinegi jing tarwa jangi da kaba pa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet Barkasnam, jango Trai jangi o Jesu Christ. Hakapor baladino yevu badala kamons ngabha, ula pediang ya ka jingsha shitam, ula shim ya upu, badaka baingu yame, ula kedia yevu badulai halagisendran u ong. Tu shim batobam na kane pi baro, na mar kane kalong ka medjanga, ya ka bainaiti, naga benta jumpim. Haka ju ka rekomendala la yabam ula shimya ka kuri badaka baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong to shim bat to di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bati mai bat bam chikun ya ka ben pen mi naga binda jumpi par naga binda ki babun naga binda ka jimmap ikipop tale ya kane ban kan mau yangam ko snam bakar dor jangu Chris ta pen kuit yangi pen kuit ika men siam hadim pen kuit pen kuit pen kia ya ki bapangi bashitam ya da yang inau bamen na ki kalam kajimaya jongka jinget katasin bagi bam yune upo bagi namar kata ngi ki ba pen menda ya ga jingya bad ga jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko Trai ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki ba bit ben yang hakamat jamme bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi kar pad me bangi ki ba yo binda hakamet bad ka snamu Chris ngi long ki bela penyat li kawe da umen siem Bakhuid taken mau ko Trai ya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka parte But the penjana yaka haka jingi renkat badu Francis upa Bakhuid jangi will bet marvenu bishop jangi but baru kiling do but kiriniam. Taken mau lemroi ki himmen ki parash in rang but kinde ki bela yutia da ka bakarmen yaga jimmi pat but ya baro ki bela kladno haka jingi sne jamme to pediang yaki shaka jing shai ka komat jamme. To isne yangi baro ngi kar padyame barenkat but ka maria te soti Bakhuid ka kami jong obale u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid to Francis de Sales Bakhuid, but baru ki rikuid ki bela pen snabaya me pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam chikud, but bangin yaro but bin don burami me da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhau, kalong hame uble upa badon bor. Hake jingelang kawe jungumen sim Bakhuid Baroka burombat ka jingiaro Junom la junom Amen Kohimen kopara tongin duwai kat bangis tang yau snem jangka jubilee snem Bakhuid babara mangin shimkia kaneka por bangin wad yau jisu wat ngin le ik kam isne ngin kershan ya kabalang kershan ya ki kam men siem
baro lemba ka jingid spoon jongo ble bangin long shisha ki kun ki Bakhuid nakabinta ka borom jongo itu wairu nakabinta ka longing long sem jongi bakanang yo pediang ka jing Khuid ba baro ka jing huri hura kin pet jingai no naki inga sem jongi kopa jongim ba ha bening ka long ka Bakhuid ka teng jome kan wan ka hima jome ka long ka mon jome ha kendau kumba ha bening to ai yang iminda ka jimbam jongi ka bahala ka sngi Bata map yang ikan kang jongi, kumbangi rangi map yang kebeles miu yangi, padwa dalam yang isha kejimpan shoy, menrei topelait yang ina kabasiniu. Topelait yang ingi kerpat ko Trai na kejing siniu barro, ha kejing spoon jame tai jing suk jing sign ha kesngi jongi, kram pada kejing arab kejing sene jame, ngilait barabo na kapop, bangin yo jing ada na kejing jinjar barro, kadbang idang ap kemelinti ya kejing kermen Bakhuid. But ka jingwan pa jong nom penim jongi o Jesus Christ. Mar ka jume ka long hima, ka jume ka bor ka uram, jinom lai jinam. Ko Trai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jongi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jings bon jame tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jinget li ka ve kat kum ka mon jame. Mame ubaim badu basensha junom la junom. Amen. Kajing ko Trai kandon barabor rengkad bat pim. Rengkad bat pim. Dap da kajing idu Christ tongin yaingu markelia. Kun lang pro jong umble, me bai ke no ki pop ka perte, do sel se ne yangi, do kun lang pro jong umble, me bai ke no ki pop ka perte. Hakumi ukun lambro jong bele hakumi bakit na ka pop jong parte so kita ke bela kort sa ka jingawai jong ukun lambrot Kudrat nga prolong sa bashop menon Ïing Andre jong ka ti bat mensim jong ka sa kamek bat ka snam jong Chris kan rianga sa ka jingim bam jikut amen.
Trai Jisu Ngis no ngo yame nagabenda ka jing kot ka jing ver jame Pagane ka Eucharist Bakhuid Ban padiang yame hagadonur kamen siyem jangi Melang ublay ubatarwa hangi Kamet bagas nam jame Ban kintiyo buram yangi Jisu Don gipor haga jingem jangi Ngis no kumbang idja Naga jingi jame Don gipor ngis no turka Don gipor ngis no kinja Don gipor ngis no talad Don gipor ngis no pang Don gipor ngis no si Don gipor ngis no kulma Jisu wan hapo jangi vai menda wan haki inga sem jangi kadbangi rake yagas ngi buram jangi inga sem Bakhuid jame namar ba me don rangkat badu Joseph bad kamaria te soti mela pengandang yaki mela penbha yaki mela kindiu buram yaki mela yada sumar yaki wan mela penkoy penkia yaki bapang ki bashitam haba mela mina kata ki inga sem ban le chingo yaki buri bat lord born bar lemba ke jinglong jame bon ke brio ke la madia ka sur janga bane o jisu bai tha ke ke kelek ma au ni usnem janga jingkoi au usnem janga jubele ekar padia me jisu ba me nam pen sauto yangi vai pai vai ballong ki kon ke ba wat klam sange yame abangi snow bangila penja ya rap yangi ban lek pai biang jaga jaga bangila penja ko jisu aki inga sem aki im lang salang kapadengi himen ki para jongi haga jingede jongi terko bat pen koi di jisu hallelujah jisu ai boring jisu hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 To nginia duwai Kopa ba isinetam tapelong Yakitu kiba me pen klein dagi sakramen na beneng Bakin iai pertobot yakinuksa jangki inga sem Bakhuid kramba hadin ki jingtinju janganega parte ngilla ban ya donlang bat ki shi junam da ukresu trai jangim Amen. Utrai undon rengkat bat pim Ringkat bat biru. ngu ya ka kli jambi karpadi ka jingkar kuna utrai to ublei janga jimba bam jikut ubada ka jingwan lombri ukun jangu ula bekrad ya ka jingdum na ka parte bada ka jingka badon burom jangu kun jangu ula pin pernai ya ka ne ka ayom bakentang tam un bekrad nepi ya ka jingdum janga pop badon pin pernai ya ki donu jambi da ka jingshai janga hok Amen. To ublei ubela mon ba ya ka jingka men bakrau janga jingka ba plait im jangu kun jangu en pen bana da ki nongap lamborok dau angel un pen dap ya ki donu jambi da ka jingka men jangu badun penlong ya pi ki nungyalap ya ka gospel jangu Amen. ba to ublei ubada ka jingwan lomburi kun jangu ula pinyaso ya ki jangka pertai ba ki to ki jangka beneng un pen dap ya pi da ka jinga e janga jingsuk jangu ba ka mon baba badun penlong ya pi ki nungya benta ba ka balang ka beneng Amen. Bat ka jingkar ko jungo balai badon bor baro uppa badu kon badu mensiam Bakhuid kan har happy bat kan sa bat pi junom Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar baba jangka jingi do kris Isang uyaw lay. Nabar life po ah. One shall sing oi read by to one shall sim jong in
sim jongi wan rai bagi angep neng sur jingi kadonut ngin beni Kaburam hau kpa berukun mensim Bakhuid Baralong pamalingkong jumta berabot dalam nama amin Kon kuitam jong Yesu Krishna Betlem jong Maria Niro Trai Yesus Kristus